Penginya seorang yang nyerah kejeng raya boleh sepak ngerupu kendai, lai sepak ngerupu kendai, lai sepak nyopo, lai sepak ngerupu kendai, lai sepak nyopo. Berbapela katre kejeng jonga. Tengahnya ruang kejeng raya kebat aspak nyofu kendai, aspak prabu pra naga berem, aspak nyofu kendai, aspak prabu pra. Penlong yang try udin bala, ban klen haruti kiwa, baba, ban kokite, ban seiki slabaem. Uding bom kila kila
do kasih ini petengnya ruat ke jenua ke aspa kan lai puar nak barim aspa kan lai puar haba atrai ikam jong mengapurkan kat nungadap da jingling o bakrau nga iki klor nga sneu jingliu pertat keleng sao dong ka bordong me kapau men sim jong nga to ya roya utra me long bakrau men sim jong nga to ya roya utra me long bakrau habangayay ling bakilaw balaw san nga snow jing pa snow tiang kisem mude na kyauno na ikikiki badan nga snow ruti jing beler basusin men sim jong nga do ya roya utrai me long bakrau men sim jong nga do ya roya utrai me long bakrau haba ublay lukot
ya ukamu kaya rokan yai sawa ngan penradu bukai ulang bakrau men sim jonga to ya roya utrai melong bakrau melong bakrau men sim jonga to ya roya utrai melong bakrau melong bakrau anda utrai unda boleh nam tak kapudam jeng amen. Labiang kapuan, entah bani, sedang no, bangga karpat di sekretari, bain penilai ke program, kabaya de bat kene kapor ke pemerintah. Kong nong yalam ke program kabaya bat kene kapor ke pemerintah. Kumtung ilayo ay gajing ruai penilai mensim na gajing seng samla balang suara tua. Chairperson na gajing seng Mrs. D Nong Tudu, ex-chairperson jing seng kentai GGP Assembly. Pulih duai dari Mrs. Rirta Lau, chairperson jing seng kentai GGP Senat Assembly. In lum ru igijing aingu, matkat badang lum igijing aingu, inyo igijing ruai kerpang, naki lai tili igijing seng samla balang, meningkong nakabalang suara tua, baan nakabalang mau melu, mat kabalai nakabalang mau smai. Inyo igijing penkentang jing aingu, bat inong keren dari Dr. Miss Inolin Lingdo, belong iway na ginong hikay JRTC. Katim kaba inkren kaba ong kikentay bat kamensim jing syagri. Kijing penbena bat kijing penwai. Nah, kini kapor nongkong nong syam, ngaingu yo blay, bau la don rekat bakajingnya sengkentay KJP Assembly.
hak jing pen krek pen krum jong ka ban haduk men step yang step haduk kene kapor ni la ban pendep cibun ki bidai ke program jong ke jing rekhi kumbangi re yatip hibaro ya kene ke snem ke bakarpang ya ke jing dap cis pa anyo pusan snem ke jing pen baptis ya ke kenthe ke banang kong ke vikasi bajaintia kana ban sawian tinga ngapriang sobhai pi baro hakane kapor ngamla banjer nambal kapor kala ngai skam bapilya thaj bat kapor ru kala nayat tinga ngapriang sobhai pi iwei pe iwei hakane kapor hakakarteng kabatiang bat kabadon bor kejong trai jisu bolong nong penem jongi te shwa bangin poi ki benta ki bangin ya sedang ke jing sang tongin pendam ke jing duai ablei bolong pa jong yu bah beneng ya yu yeme namar ke jing don rangkat ke jong me bat ngi no dang step jong ke ke sni haduk kene ke kelimat mun yo bandrung ke yeng ke bekentang mat ke bekoi ke jong me trai babhang ik sang ti bron bor ke jong me ke bangim la syu ban batai ke jing kerkhu ke jong me ke jing seng kenthe assembly ha bangi lat ban pendem sibuan ki kam bagi program ki prepare dia day bat kani kapor pementang pemtah kani kapor tribe ha kerkhu ki bangin sependem bat ye kinong ye sim benta baro ki bade ban sim kani kapor pementah kerkhu ki jing pendem baro kani kapor tu da mabru ki rengkang ki palam kerteng ke betiang pak bron bo jong tra Jesu belong nong penem kapan ngedam kini baro amen yen sedang ke jing syakri ke jongi na ke jing ruai ke ba sanspa nyo pusan sanspa nriu pusau bat nla dep kani ke jing ruai dan snobha ban khot ya I Mrs. Rirta Lau chairperson jinga sengkente KJP Sinat Sepngi in ban pule bat ban duai ti hadian kini ke jing ruai I kong in snobha ban sim yela ke benta pi syakri utrai lukun rat yero ban pau jing pun em pertei baro kekerteng badan bor Jisu pun krau kehima ke jong hangi ke lapau barok sautli ke dekot sanspa nyebusan ba sanspa andru pusau tosong bahabinya yang lang Pishakri utrai luken rat yaro pen pau jing pen em ha pertei baro ka kerteng badon bor Jisu pen krau ka hima ka jong hangi ka lapau usen sha ublei ban pen em ula shangi ula jan yukun ulapa upai lang ujong unriwat yaro ka krau ka jing pen em du Jisu blayo jing yaro yu blay ubahak litam kaburam yukun yang ingin tajam ki angel boneng ru ki yaro ya kun lang brat ki mani ki tembat ki ngo ya ungin ya dem ya ungin ya ngo kado no jongi I try to be
templo kaburambat yaro uji sungin ai jingu ya ujunam unsen sharklam wai. Haswa begini pendam haga jingduai ngan pensngo ka to ni naga ktien ke jong blai ka ba ngila mancam naga kitab sam naga le no ga ba khan rio do khat na do ga ba san do ga ba khat wei ki ktien ki ba ong ni utrai long ka benta ka jingyo kan ti jonga bat ka jong ka khuri jonga me kershan ya ka benta jonga iksai kila hanga ha ka jaka bas ngobha shisha ken ngadan ka benta ka ba itna ngan kan ku ya utrai u bala ai ka jing sneng yanga bat ki khlai jonga ki hikai yanga menit ngalabu ya utrai ha ki khmat jonga halaga singi namar bo udan ha ka ti ka mon jonga un om pen ki yanga namar kata ka do nuot jonga ka kemen bat ka buram jonga ka shat kemen ka do jonga ru kan shongsa ha ka baskham naba men om ino ya ka mensim jonga ha ka jaka bom yo I lemne men om sha yo ba khu jome ban shem ya ka ba pot me pen I hanga ya ka lenti ka jing em ha khmat jonge ka jingdap ka jingmen ka dan hagikti ka mon jongi ki dan ki jing snow bha jiunam untang lai snow ya ka khubor ka tin ka jong blek ne ka pot tongin ne pendam ka jingdwai ko khpa jungi bab neng ngi wan ban ai ngu e me ko pa lama ka jing snei ka ba jam ka jami mele lam ngi wei pu wei na do kino ke kam ki to khat bat ki delicate ngin la ban poi hang ne hakabalang hanong solia ngi ai ngo tra ye ke jing da rung kat ko jo me la ban ngi na du bangi me la ki jong ki ye hadu ngi na poi ha ne ga jaka ban ngi ai ngo ro ke jing dan rung kat ko jo me ko pa ha ga ne ga sngi hi ba ro ko we ngi la yo sibun ki jing man toi na ka bangi ngap pat sha ko ya ga tin ka ba em go jo me lengba ki syakri ki jame atrangi long ayu ngem long ai ru em hen rengi long tang ki breu ki bata de ki ching get suda haga ching em joni hen rengi aingo padi metrai ba me mela siu spa ingi daga snam ka ba kodor ga jame mela pelai tingi ni kita ki pop ki ram ki jongi ngi long kum ne kum ngi long ko pa ka de ka ching krau ka ching ma ai ka jame ka ching em joni trai bi e kanungi dam ka jing ngongu ka ba krau e me ba me mela sei ya ga khun kan thai ka ban nang kong jong ka balang hagari khasi ba jan tia jungi ka balong ka na ban sabian banlong ka kristan ka ban nang kong banlong uso nang kong jong ka balang jong ka jing sang kan thai jongi able ni ai ngo i me ko pa ba me sei ye ki kan thai ba kin long ki no ra tin sim ya ga tin ka ba em ko jome ni ai ngo ye ga jing dan rung kat ki jome lambat ki kila sha shibun ki jing e kila ha ban tur shibun ki jing le hin re ga jing e ba ga jome ga yai ban ye ki ba thadu bangi re yo ye ga ne ka pot ban ro khe ye ga ne ka sngi ka ba khrau ka sngi ka ba kentang ka ba kum ka syakri ka jome la yo ban pen baptis ya ka ha ka khan reu tarik
jong neu panai trai be e ka buram ka jingero ni aishme nama ro me khen ko ri ki riu kan thai be khen ko ro yangi kum ki shakri ki jome ngi long tang ki brio ngem dani e hin rei me pen long pat yangi kum ne ko bangi long trai tu isne bandar kan lembat ka jinga sang kan thai ke GPS assembly ka bala pen kre ye kan ke jinga sang na do menta hadu asngi ka bala shai ka balong ka sngi ka ba khrao ka sngi ka ba kentang ka jome trai ngi duai ki jing dan kat ka jome lembat ki shakri ki jome ki ba me pha ai ki ban kren ban sam ya ka khubor ka tien ka jome a trai be e to sha ngin yo asngo kin trai ya ka sur ka jome ka me kren ha ki donut ki jangi bangila ruat trai be e ban pendan kami ki ha ka jing em jangi ker kui ki shakri ki jome trai ki ba me legit shaka kam ka jome ki ban pensngowi ka khubor ka tien ka jome trai be e ai bo men sem ba kho ju jome unya kren unya selo ka po ka don hot joki kna ba ka khubor ka bangin yo kan long ka khubor ka pawan na ka hi ma ka jome ka sngi ka la sha paris ne ban kar kui ka shakri ka jome ko trai ka badan ka benta ka ba khrawan sam ye ka tien ka jome ka ne ka por ka ba menta ab leng itu wai ka jinran run ka jome lembat ka ai baka wei ka sembok tin ka baka shakri ka jame kan sam hap deng jongi kan long ban ai men sem yengi ke batlan ban kar shan yengi hagi por baro jong ka ne ka jingem trangi duai kar pang na ka bata ka balang ka popriang ka ne ka jingesek to kar khu ye ka wei ka rempai ye kristan go trai ka popriang ye ka ne ka jingesek ko kan ra bi ye ai kin mar ye ka jingar khu blei ka jame hakim met bar ki min sem ki jongki bagi nom syam ye jing tekan bagi ke jing kerdo bagi nom syam ye jing pang bagi ke jing sitam henrai bagi da mat ye jing bahas bun ke jame ka ba me mela le phla lang ba ka balang hi ba ro ko we ker kui ki noket kam jong ka jing sang kan thai assembly ki long tang ki kan thai ki batlat henrai ngi boy ki sankti play ki jame man ai ke jing start bagi jing syam phang ye ki ko pa bagi la ban pendelun ya ka kam ka ba khrau bat ka kam ka ba kentang ka jome to ngoi kan rabi e thakne ka pon na ba ha ka teng ka jong jisu ngi pan da ka ban me snei ban ma pat ban klet phar yi ki jing bom la jong i baro ha ka teng jisu ngi pan amen tangin poi pat syakawe pat ka benta kata kalong bangin lum ye ki jing aingo dia swa bangin lum ki jing aingo na ku ble wa ikong na ka benta ki jing pule na ka tien ka jong ble badru ye ki jing dubai ki ba mix camp bo ble yang ki hakane ka po ku ble sibon kang dekat bangidang lum ye ki jing aingo ki kuayar harum kin sumha ban syem la ka jong ka benta ka banang kong na ka balang sora tua ka baar na ka balang mau mlu ka balai na ka balang mau smai dekat benang lum ki jingai ngu kine kin syem la ki jong ki benta ka we hadien ka we dia nga karpat ru bahadien balapan puai ye kijing aingu i teman basan biar syabong in snobha ban pen kentang yakini kijing aingu teki malakarpat ki samla jong kabalang bakin lum kini kijing aingu ni kepor bagi kuaya bakin sim kijang
tungnya lagi play ni boy. Dak mensiam ke bas ngungu ame akan rat. Iwan ya keban pawa khamat ka ket bat ka jing isnai ke jome. Ya keban aingu ame try na man malador kat ya ka jingim ke jongi. Kom ki khun ki ba e ki jome. Babangin ya don kom ni atrai ka ne ka balang hanau saulia. Ringkat bat ka KGP Assembly jong ke jesang kan thai. Ha ka ban rakhe ka rat. Ya ka sngi ka bakarpang. Kasngi ke bakrau, kasngi ke rat baik kum ke jesang kentai jong ke assembly. Kin kan mau au blai, ya ke jing dap cheese pa nyup san senam, jong ke jing long kristan, jong i merat nabon sawian. Kerat baik, melasai ya ke long kami, keban long akan rat ke nuksa, na ke benda ki khun ki baik ki jong ni. Mar kata kerat baik ya ke ne kapor, kum ke KGP Assembly jok jesang kentai akan rabi hit. Kiyo au blai ya kaban pendon brom yame. Kiyo atra ya kaban yaro yame. Bat ban ai ke jingu kerat ya ke kerteng ke bakhui ke jome. Namar day na ka syakri ke berit ke jome atrai. Baka jesang kentai ke lanang roy. Bat ke lanang san haki kambaro. Kam tam ha ke jing syakri yame blai. Blai ba im bat blai ba shisha. Namar kata akan rabi hit kumne. Abang ia don nak ni ke balang hanong soleh akan rabi. Ya ke ban kenmau akan rabi. Ya ke sni ke bakrau ke sni ke bakerpang. Hoi akan rabi ban kenmau ru nak benta ni ke syakri ke jome. Kabla lana ya ladi atrai. Ya ke ban IT la ke jong ke jingim. Ban priang yau jisu. Kom bunong penim jongka. Namar kata akan rabi. Don dekat bagi jesang kentai assembly akan rabi. Kiai ban yo ya ke ban pendapat ban le. Hoi nadu menam setiap layo atraya kapan pendon berom yami. Hoi akan ni kepor kapan mentabar ke seni ke belasai. Kin long rekat tak jialam moment saya bahud ujome. Barkan long kaboru nak benda ki khon ki jome. Kam tam nak benda ke jesang kentai. Nang la atraya kapan ra ya ke lama ke gospel ke jome. Bat ban thom kerat ya ki jinge ki bawan nak jingem ke joki. Bat ban penpau bat ban sakhi ya ke burom ke jome. Sya ke perthai akarat ke bedum bat ke perthai ke bedap te ki jing mutlap au blai. Mar kata try rap akan ke por. Kat bangi dang don kum ni ke ying ke bekantang ke jome. To ai bagi ke baro kin long atrai ki ba me mela kerku da ki sankti ki jome. Ha kan ke por ngi wan ra ya gini ki jingai ke na chka tam ke jome. Ki belong si bentana ki jing kerku ki jome ke jingem ke jongi. Mela kerku ke na yang ini kemudian kembali long atrai begini yo iki mer ki bakoi ki bakhya. Mela kerku ke na ya ke jing dap yang jong ke jingem ke jongi. Kom ta atrai ni wan lam. Ya kini ki jing ai ki jongi ska kam ke jome. Hoi wala ki long ki berit ru. Rai tu pen kentang ya ki ken long ki babet nak ta ka kam ke jome. Ya ka ba ka jesang kan thai jong ka assembly kan yo ban pendon kam ya ki kan rat. Nak ban ta ka burom ke jome. Shanu se baka kan pendon kam ta trai. Kan long kan rat nak ta ka burom ba ka bor ke jome. Mar kata tu pen kentang ya ki atrai ya kan ka por. Patu hikai ru yangi bangen nang ban ai ska kam ke jome. Ya ka ban yang nyai kersan ya ka kam ke jome atrai. Haki sngi bagi por kan wan ter sitar. Dorkat ru au blai ba kan ka por ru. Habangin sayo sngaw ru akan rat ba syakri jome. Ya ka team ya ka ban ai ban sakran preng jongi kan ka por. Ki kan thai kan rat ki don ya ka men sem ya ka ban syakri me. Namar kata try to kran me. Ha preng jongi kan ka por. Bangi ngin sngaw bangin ngap. Ya ka ten ka ba im ka jome. Sngaw blai ki jing duai. Ka teng jisu ngi pan. Amen. Boleh sibun teman besan ya ki jing duai ki jing pi ki scam boleh kerku ya ki jing duai ya pi duai bat ai ku boleh ru ya pi bat ya ki kuaya bro lai teli nak balang jing seng samla balang soratua balang mau mulu balang mau smai ki jing ruai ki long ki bas ngau tiang namar ngia mot bet sya ka joi ka jingrki na ka benta kani ka kemirat bait jongi kana bon sabian di kum ki kuayar bro lai teli nginge scam bapidang long ki kena samla bat ki samla ki ba
la pura baharu makila dan di bapin yai ne hak ni kisur jing ruai jong pi ban ai men siem ya pi pad ki nong ngap ru namar hak ne ka pertei kin bon ki jing yele kum la ban phai sha kani ka kentei ka ban nang kong ki jing jenjar bat ki jing kuslai bat ki jing yele hande kala job hadu bakot ti ka jing kentu ya pi kum ki samla ba phian yai ne ban ya ro yo blai ha ki jing ruai ki jong pi bat ba phin nang la ban sekri ha ki bon benta ki kam ki jong to blai un kerku ya pi baro laitli ki kwaya te hakani ka por pan ngin phai se ko wei pat ka benta ka bokong san kata kalong ba ngin yo sngo yaki yaka team ki kentien ki baong ki kentei bat ka mensiem jing syakri bat idong kren ilong doktor Miss Inulin langdo ibade no hikai jong kerja TC dia kini ka por ni la syupriang kelum ya pi kong nuduk ka basdang bat kini ka sepor sesisian pat ni piang ngobha ya pi sia kini ka jing ya senger ki dan buram ku jungi ya kena ban sabian dia nget scam ba ublai dan rengkat bat bapin ya ban ai ngi ka khubor ka ban tre shisha hangi kum kilong kemi bat ki khon samla bat wat ya kirang ba ki badon hakani kapor bikin long shisha ki jimban ki bakan zaman sim na ka benta jongi tie nga karpat ru ya pi bapin pan itu dalade yalade hakani kapor namar bayo lesi kibuan na pring jungi ngimpat itu bat ngimtip kumno pipai ha sadu kani ka kadan nong hingkai artisi bat kiwe de kijib kibangim sem latep ti shwa bangin yo ya ka jingkran na ikong ngin peteng biang ngin ya solang na ka jingrwai ka bachispa arpo nyo bachispa arpo san komen siem ka jingpent mai ahyar ka bor bakrau baro artli ki da khatung ne som ham yang lang chispa arpon yo but chispa arposan komen siem ka jingpent mai ahyar da ka bor bakrau soitan kaching sniu nangi tolau ya kan nang atrai topa ya kinong pop ban pen angin sngoka tien ka jong me is naken ran ai ngin ringkat bat ki shakri jong me palu men simban yatre topen kendo yakinong pop pen paula kaching ai yakimen sim jongi menta topen chai atrai bapa angin matka jing it jong me lam yang ishaka
ding na ngidon kadaw kabakraw man ay ngo yo blay bola play yang ngi kani kalat ban rake ya kata ka jingdap sispa anyo pusan snem ka jing pen baptis ya ka kentai baningkong hakari kasi jantia kanabon sawian ngai ku blay ru ya komiti jasing kentai jongka kasi jantia Presbyterian Assembly kibala ai nga kani kalat bangan simbenta hakani kasngi kalong kalat ka bakerpang nama bangi penken mau biang ya ka nabon sawian bat ya ka bakala yad lemba kum ka kristan ka baningkong hakani ka balang nong saulia la pensyong nong rim ya kani ka theme hakani ka sngi ka phang ka boong ki kenthei bat ka mensim jing syakri syua bengin le chaka ktin chungublei tongin adwai I try to kren hangi angin shashkor. Bato ay kikentin ki bami nakaremyang sintur ke jong atrai. Baka jing puson ki dono jung ibaro. Kinlong ki bap pedyang hun. Hap kamat jong me. Ubalong umau siang. Bat unong penim jungi. Amen. Ikong chairperson iraong bangan pen itu ialah dia. Ngalai kai po ka John Roberts Theological College kat arsna menta de ngai kai kamtam ya kanika Old Testament ka kitab berim specialize ka kitab berim de tangkatangan penitu de nginya ya shwa ka syaka pang bangin kren ki kentai bat ka mensim jing syakri ka mensim jing syakri Kamen sim jing syakri kamwan na ka jing sngaw breu ne ka jing sngaw sen breu namar kani tang sipor nrei kawan na ka jing tip ya ublay ka jing syakri ya ublay kam syong ka jing nang jing tebet pentre kam ki jongi nrei kawan na ka jing syapting ya ublay namar ulong utenrai jong ka jing start ba ka jing syampang Nilah balong kinong elam ki bakraw klem ka mensim syakri nrei nyimla balong ki syakri jong ublay klem da IT met ban mensim ya kakam kajing kraw kajing roy jong kakam kedau ya kajing bon ki syakri hakata kakam nrei hado kanongut nila syakri ya ki brio hado kanongut ni syakri Ngibon ki kristan hakani kari kejongi menta. Hakini kisngi. Kat bangi don kendian ngud ki badan kata ka mensim ban syakri. Ngila bandon ki but kisap. Nrei kapor par kakim bangin pelat ban syakri ya ublay. Ngila ban tibon ki kendon rukom syakri. Bar rukom penyad ba penyar ya kakam. Nrei ngila ban duna ya ka jing soto ya ka rukom syakri kat kum ka nong rim jong ka katin ka jong blay ngibe ya ka por hakata ka jing bun kam ngilaban kelet ban ya selok baru blay kum ki syakri klam ka jing don rengkat jong blay ha ka jing im ka jongi ka kam ka jongi kalong leno ngin long ki batlot ban ngin do jing kermen ladang isanya teli hakabor brio bar kajing start brio nak namar ngin long ki bakerdo hakajing pensat bor jong blay hakajing plot brio klem ublay ngila ban sngaw sarong ndang ngila yo ya ka buram ngila ban sngaw sarong ndang ngila yo ya ka bor ngin sngaw kraw Bat kita ki ibaro kin rung ka jing im ka jing long jungi kum ki kristan. Ngidon kam namar kata ban husiar hamman la kisin jam ki bangiyan hakarenti ka jongi.
Kajing ki bangi kendo hakini kisngi ka per hakasis pas nem ke balalet. Hakini kisngi ngibon ki kentai kristan ki basyempang bat ki batebet nrekum ki kentai ni impat kum ki kentai ki batelot namangi penksan ya kata kajing don tang shibor. Hakajing syakri kum ki kristan kamdai ka borne ka but ka bakong san. Nrei kadai kajing nget ka basida bar kajing syanya ka bapura haublay. Ngila bandon kisap nrei ngim don kapor. Ngila bandon kapor nrei ngiduna kajing pentebet ya kakam. Ngidon ka mensim syakri nrei ngim yo ya kalat. Ngiyo ya kalat nrei ngim don ka mensim pensyakri. Hakajing trei ya kakam pertei. Ngilaban yo ya kajing yero na kibriyo. Ngilaban yo ya kaburom na kibriyo. Nrei hakajing syakri yo blay. Ada kajing temu kejongi. Kanlong bangin yo ya kanam kaburom. Kani kalong kajing syakri arsap yo blay. Karukom pentrei kam pertei. Kidon kipod bat kikerdan. Kibakam krau, kibakam po. Kidon kibakam krau, kibakam po, bat kibakam apa? Haka rukom penyai pertei. Nrei haka hima ublei. Ubakrau ulong syakri. Bat ubakam po ulong bakrau. Uba ningkong ulong kado. Bat ubakado ulong ningkong. Haka gospel jong Markus Shipau Soflai Sofsau. Katenrai jong kekentian syakri. Kawan nak jingim bat kajinglong bat kajinghikai ujisu haka gospel. Kat kum Matias arpau arpupra ujisu ong kumba ukon ubreu syemlawan ban syakri ya u hendrei ba u un syakri Markus Shipau Sofsan ngin syamru hau Yohanes kalai lapia ya kene kapang hakilai teliki bentar. Kabaningkong kalong kikentai bat kajing syakri ya ublay haka Bible. Habangi pule ya ka Bible. Menengi osngau kajing keli balada ka don neem haka Bible ya kata kajing kren syapang kajing syakri kikentai. Ngin syamba haka Bible haka kajing syakri ya ublay kajing syakri kalong ka bakentang bat ka bakerpang. Bat kampen bor ya no. Hakata kajing syakri oblay omdon doyong omdon doli omdon baduk omdon barospa omdon ubadon kerdan ni ombamdon kerdan omdon kelung ni omdon kena omdon kentai one omdon sinrang bansong to ya kane karukom syakri kajing long kum kajing syakri ngin pai syakan kanuksa katu kane kikentai gibak sim benta haka jing syakri ya ublay haka Bible ngin syam ya ki biki saki ya ublay haka baki pen ya kajat ben rio bat ki pala ya ka kerteng chung ujisu haka jutang ka barim ngi syam ba omdan ka jing pia ya ka kam nyam bat ka kam jong ka imlang salang namar ba baro kini kirukom syakri kilong ki bakentang ngin syam haka jing syakri jong Moses ngin syam kajing syakri jong u Nehemia ngin syam kajing syakri u Joshua u Daniel u Ezra syakri ya kibriyo syakri ya ublay haka jutang kabarim ngin syam ru ya ka Miriam ka Deborah ka Huldah kum ka prophet jong ublay haka kitab Exodus katsan arpo arpuway ngin syam ba ka Miriam kalong ka syakri batanong ya tu lupa ringkat kaya trailang rengkat bat Moses bat Arant kalai lami kikun Israel na Israel sya Egypt laong baka Miriam kapundon burom ya ublay lembat ki para kentei ban yasna ya kata kajing ruai bat ban ya ruai sya ublay ya kata kajing job na kakali ya pom uparo kalong kabreu ka baslur bat ka penslur ya kikun kentei bak kata kajing yad lenti jongki na Egypt syakanan. Kala banlong mengitip kamba ya ka Miriam enda kalarang kamrang ba. Bat ngintip kamba ya ka porang kena. Haka por bakat nang kena kumbang lias ngau mene ka jing yatai. Ngisyam baka Miriam nado bakat nang kena kalong ke baslur.
Pi kanot ban lei ong ya ka kon siem paru ban lei penua nong sumari para joka judon banot ban ya sat kunta kadang red kan rius nama kata por ki ong baka Miriam kanot ban ya sat hak kon siem paru ban wat nong sumari Moses ubahadin habot ulang urat ba nong yalam ba unong pelat im yakikon Israel. Kum jo ngisiam baka Deborah kalong kasakri. Kum kanong nyoto lupa ne ka prophet. Balong ke prophet ako to kapor kamut kalong kibreo ki bakentang ba. Loong baki nong nyoto lupa kamut baki ni kibreo kidon ka jingya dei ka bajan ba baru blay. Namar baki ni ki jingya kinong nyoto lupa ki yo sngow ya ka jing kren jong blay. Bad ki kani ka jing kren ko jong blay ki let kren siya kibreo ba ublay ukren ayu haki bat lemba jongki kadibora ka syakriru kum kanong bisyar banlong nong bisyar kamot kalong kabriu ka bastat kabriu ka basyempang kalolong kanong yalam ka baslur haka kitab jong nong bisyar haka nong basaw basan layatu ba kikon Israel kila sya ban benya kata ka jing sya hiar thama kinong shun kikon Israel kila od cha ublay menba usisra bat kipat ya pom kila berngem ban hiar thama loong baka Dibora kala pa yo barak nreu barak uloong lada panlet lam bat nga tingan lek bat ka Dibora kala job yo sisra ka Dibora kala ruai ya kata ka jing ruai jing job baka tahu ya kata jing ruai jing job hak kitab jing bisyar san kendai ke ong kadono jonga kalong syakinong sensyar Israel kibala ai sobha yalade hapdeng kipat ba to kerku pi ya utrai hak dokot bakat wei perkaong jengai na ka jing risa kinong siat knam hak jakatong hang tangan ya lam ya ka kambahok jong utrai kum kisakri jong ublay ngidon kam kajing shulur bat kajing syanya ha ublay habangi rai ya ke ni ki rukom pentre kam ki jongi nak menta kajing penyiar ya ka gospel kabadon kam ka bakam don kam kalong ba kajing don ringkat kajong ublay ha ka kam kajongi bar ka kerukom pentre kam jongi bar ha kajing im jongi ru ka Dibora kala ban pen kelak hongpong ya kajing songkraw kita kipat ya pom usesera bar kala long ka pacom syusyu ngisyam ya ka prophet Halda kala long kano itu lupa ha kaju kapor ba Jeremiah bat Zephaniah ha kata kapor latip ya ka bakalong ka briu ka bariu blay bat ka basyempang haka kita baar jong kisim ar fulai loong ba menbau Josiah ulap ya kata ka kod jong ka hukum ki ong the book of the law kata wong ya kita ya kilingdo ba kita basan wong kelek keli ya utrai nak benta jongi bat nak benta kapat ba Juda Hilkaya ulingdo bat kita ki briu jong usim kila lek ban keli sya ka prophet Halda mdeyau Jeremiah ne Zephaniah lalet keli nak Halda Halda kala itu ba utrai unwan lam ya kabasnio hakari Juda namar bakila lendet ya utrai teu Josiah ula lum ya kita kimen basan bakiling do baro kila let kiu sya kayung ublay bat kila let banduai bat kila let ban pule ya ka hukum baki briu kila syashkor bat ki pai sya ublay ujo saya ula penduk ya kiduan jong ubal bat asyera baki Israel kijumane ka Bible ka kitab ka baar jong kisim ya kaningim jo kampet bare na ya kanika kitab ndrei kalong ka ba kalong ka bakrepang hakalong ka basan jong kisim ka baar jong kisim kalong ka basan ni syam chapang ka wai ka kena ka kiong ka syakri ni ka merau hakatu ki por ki ong samlan daladap khat laisnem khat arsnem hakapor jong iti kita kena kadi kena kani kena kala sya ban ring merau bat kalong merau ka syak kalong ka merau ni ka syakri ha ka kurim jok unaman urang basipai uni urang basipai ulong bakrau bat uba paunam nrei udan ka jingpang nyang tholi
Kani ka kena kalapla ya la ka jengeng bat kalau ong ya kata ka kenrat jongka balada u prophet jong ublay balada uni unaman ulet u prophet jong ublay u prophet jong ublay ulaman penjem ya ka jingpang ka jong u kamen sim syakri jong kani ka kena Israel kapengi bakam bu not ya tau naaman ba ulong unong syun jong ki breu jong ka ki unong syun u bala penyap ki keme ki kpa ki jong ka unong syun ki bala le ben ya ki breu ki jong ka kelembu not bat karu ke imkum kamrau bak saring merau ka ba fla kalong ba kamla sya ban yo iba uken rat jong ka undon ha pedeng kata ka jingpang bakal aku dik ba unyo ya ka jingpen kia kani ken kadai ka mensim syakri ka bajin sur mensim bat ka batrang ba wat kinong syunru kin yo mat ya ka jingpen kia ka jong ublay ni syamru ya ka mensim syakri ka ba IT met ban mensim ka bang leso menem sengi hakas im Esther kas im Esther kala ya sad na mataki briu ban pelat im ya ka kun Israel na ka jing berngam jong tau Haman na mau lolong menteri ba krau jong sim Persia usim Ahasuerus hakitu ki por ba ukwa ban peniyap lo iki ju paro hakata ka snong kas im Esther kala ken do ya la ka jing im kong wat la danga yap ru lelei bakala led ban kendo yo sim bat lembah kata ngi syamba ki Israel ki yo ya ka jing pelat im kum ki kentai ki syakri jong ublay ngidon kambat jong toba ublay ula man pen im ya ka jat pen riu jongi ladang ngidon ka mensim ka baslur bat ka mensim ka bakloy ban kit ya ka lengkor jong kakam ndre ladakum ki syakri jong ublay niatan ya ka kam ban le ya ke ka badon kam kerke nila ban dono ya kata kalat habangi pai pa sa jutang ka batamai haka jing syakri ya ublay ni syamba ka jing syakri ka bajanai bat ka jing syakri ka bapura ni syam haka jing im jong ujisu long unuksa jong ka jing syakri ka Bible kaya to ba ujisu hikai om tang ya ki patba bat om tang ya ki seran bat ulat hikai kerpang ru syayeng jong ka Mary ka Martha bat ulas seres bat loong ba kani ka snong Bethany kadon ka halal jong ulum olive bat loong ba ka Mary ka dei ka weina ki kentei ki batrang manyo ka jing hikai na ujisu ban syai kai ha ujisu kalong kelat berkakabuk sial kalong ke bakamnyar berkabakerpang berkat pihak itu kipor kikia kikentai om syaban pulih ya ka kot jangka hukum ban om syaru ya kiban sengap hapo senaka henre jisu uwan ra ya ka jengkelar ulat hikai ya ka Mary hayeng habetani ujisu kelam penram ya ka Martha Ndrei uang baka kam jong ka kalong mau jentut no. Ban sengap ya ki bakordor. Kam Mary na Bethany kalong ru kasenran jong ujisu. Kabala let ba ujisu sya Galili ban senran yu. La syam ru baka haga gospel baka Mary baka Martha kila ju Krisyan ya ka kam jong ujisu. Badai ka ne ka Mary dan Bethany kabala pensle ya ka jing ubi ya ka kecat jong ujisu. Ban pensle ya ke jing ubi kalong ke bamayan kalong ke bamayan nama ki pensle tang ki briu shaban yap ne ke jing pensle kalong ba pi pensle ya ki briu ki balajit kum ki lingdo bat ki prophet kata ke jing pensle ke Mary ke pensle yo jisu ni syamru ba ki kentai ha ke gospel ki syakri met ban mensim ladan sangut ki Mary ki bayang haka kecat jong keding pena jong ujisu hadu bandakut ka jing im ka jong kat kum uyo anis ka kendai akusan loong ba ka kemi ka Mary ka kemi ujisu bat ka para jong ka kemi jong ka
ka Mary ka tengah jong Clopas bat ka Mary ka nong Magdala kini ki kintei ki klam syakri yo utang sipor nrei nyo iba ki let dang step prengam da ka jing tumu ban let pen sle ya ka met jong Jisu kani ka mensim syakri ka bayai ne ka penlong ruyaki kum ki sakhi baning kong ban yo i ka jing mi pat jong Jisu bat Jisu ru la pha yakini ki riu kan thei ban pla ya kop khubor babha ba ulami pat Matius arpra shpo ka mensim syakri ka bam ino si tengpor ya unong penim wat habak lo yo i ba uniu nong penim jong kiru layap kim ino kani ken kadai ka mensim syakri kajing syakri ka bajanai bar ka bakerpang jong Jisu ngin pule biang hakajing ya kendo jong bat ka kentai Samaria kan ngatip bakani ka kentai Samaria kalong ka breuk ba ibenya ka imlang salang loong bakani ka nong Samaria kinong Samaria loong bakidai na ka pateng jong ka Ephraim Levi bat ka pateng jong Manase bakini kinong Juda kini kinong ki Jew pat ki de naka pateng jong ka Juda nrei ngi pet pat kini ki Jew bat kini ki Samaria ki Samaritan bat ki Jew kim Jew hab jeng mun da kini ki Jew gila jinglet cha Galili kim ya na kalenti ka bajan lang ba ka Samaria nrei ki ya lamba ka wa Jordan khongwan ki ya man poi cha Galili bat ki Kenya kini ki nong Samaria ki breu ki bapo bat ki breu ki bam khon bat kam tam Jisu kan no tam Jisu balong no hikai ba ulet banyak keren bat kata ka breu baki ong kanong pop baki breu ki ken baja burom man keren bat ka namar ki jingle jongka bat ka balengo ru ba Jisu lek pan naka kum uju kum uno hikai ulek pan naka riu kun thei ki ong ka baki ong ka bapop hadin ka jinga tainya bat Jisu ngi syamba ka ya kita ki kiutong bat ka let maria bran cha snong ban ya thu kat ya bakalab bangalai ngala yo i bangala ito ya uta Mesaya unong ya tu lupa batip lut yang kisenran jong kimla ki kan patip ya Mesaya kat bakani kanong Samaria kalah padiang ya kum Mesaya kala kelalong ka saki ka evangelis hakata ksnong ha Samaria kadai kanong Samaria kum ki syakri jong ublay ni don na kata ka mensim syakri kam tam ya ki breu ki bala iben bat ki breu bala syak kedau keti ha ka imlang salang ning iso bangiso ja burom malai banyak keren barki pitep kala melong bakini ki ba reddo bat ki ba ibendo ki kloi ban padiang yu Jisu ki breu ki bala ibendo bat ki ba ngila ken bendo bat ki ba podo ki de kini ki ba kloi man kala bamut bat kini ru gila melong ki breu ki ba krau hak ka hima ka jong uplay hak ka jing syakri ya ka gospel ni syamba wat ukun sarong auria ru ude ubreu ba ikla ndai undai uneu bakala ningkong kini ki breu ki bangi ngim i bakin kela ndai gide kini ki bakam jam kadon bat ki bakam kardor hakai mau blai ni syamru hakan gospel jong Lukas ba ka Yohana ka Suzana kilong ki kentei ki ba Krisyan mat ban besim hakikam jong Jisu kini kidai ki syakri jong ublay bunsin na pring ki kentei ngidon ka jing sngow ba ngimla ban syakri ya ublay namar bang ngimdon ka sak namar bang ngilong ki kentei ki batelot namar ngilong ki ba shibor kata kadai ka jing ong shibor lesi ngi theu tarajul dalade bangi kamduna ka jing syempang nengi kam sngo ngim sngo nang ban kren kum ki breu ngi bo ki daw bat ki kendon hakamat jong blay pitem nem
Ngi perkan na em. Bakine kimdei ki kendon ki ba ublei ubo yangi. Kine kimdei ki kendon ki ba ublei ubo yangi. Nrei manga ban mapihi pibo ya kita ki kendon. Kei ka ba ublei udon kam nangi kadai ka jinget bat ka jing iet ya kata ka kam jing syakri jongi. Ka jing syakri ka ba klod men sem. Ka ba jin sur men sem. Da ka mon sobha. Bat ka ba shisur. Bat ka ba penon burom ya ublei. Ha ka jing im ka jongi. Usamba luong ya kikun Israel ha ka dekat bakat ar apusau ong tang ba pen syapting ya utrai. Ban syakri ya u ha ka ba shisha ka donod jong pi baro. Na ba tu perkat ya ka ba katno ki ba krau ulale na ka bentah ka jong fi. Ka ba ar pat ka pang kalong ki kentai ba ka jing syakri ha ka balang. Kabalang jong ublei ka kentup ya ki para banget bero. Ngilai kren nga sngo tenat bagilai kren ha ka por bagia le ka panel discussion. Ka kentup ya ki para banget bero. Kabalang kadai ka met jong uji sukris. Balada iwei benta itot kakta lud ya bero. Lada ka jeseng kentai iwei kakta ka balang bero. Om tang ya iwei. Kakta lud ya baro kamet jong kabalang. Kisyakri kidai kinong ra kubor babha. Bat kidai kisaki hakikam bat kajing im. Kasiti jong Apostol Paul siya kinong efficient kaong. Hau Chris ya fila jid. Haba pilas ngaw ya kakubor babha kajing pen im. Bat im kajing im. Kabaya daydur bat kajing kod. Im kajing im kabaya daydur bat kajing kod. Dan tang kawai kamet ber uwei mensim ber kum kisyakri ki bangen lakot ya nga ya pi bangin tei iwei ya iwei shituli hakata kamet jong uji sukris. Hakajing syakri jong ublei kajing syakri jong ublei yo ka pe na kajing syakri ka kampertei. Hak ngisyam hak shiti nang kong jong u Paul sikinong Korin kat san puprau. Tu yang scam bat tu yai ne ko para bangai ba id bat ai tilut hakata ka kam utrai pitip baka jing trai si tom jong pi kam long ka baleno haba pile ya ka na ka benta utrai what tumu tang mayo ki jing ero na ki breu ndrei ke baro kam long leno lada pile na ka benta jong utrai. Haki katukan ni kisiti jong Apostol Paul ngi syem rubo Apostol uyaro ya karukam trei jong ki kentai namar uyu I ka jing trei si tom jong ki bar ka jing kya jong ki ya ka kam kabala pensyat haki kilong ki kentai ki basanya bagi ba ai tilut ki ai kelut lu ya ka kam ka jong blei ki don ru katukan ni ki kentai ki baya per jong mut namar ki don kata ka jing kali ya kata ka kam Upol la kelpat ya kayu dia ba kasantuki bakin long kawai ke jingmut a utrai kala mendona pedeng jengiru kum ki kentai ngine per jingmut iwe ni iwe tangba ngihapan tip bayano ngi syakri om ya lade om ya kiwe nrei ya ublei kini kilong kinong trei ki bayakit ya kalengkor ha ka kam jong utrai bakia lap lui ka gospel jong Yesus Kristus ngin syam ya ka haka siti jong Paul syaki Filipi bani syam lah ka din ka jing yap jong Jisu ka jing yaseng ba ka jing ya selok kalong haka ying jong ki para banget bat hakita ki por om don ying mani ko mangi don ngi menta upola ka siti syaki nong Kolosai sa ka san uang to pin ya ai ko blei ya ki para banget hak ki bahalau de kaya bat ya ka numfa ya ka balang ka bah ka ying jong ka kanumpa kalalong ka way na kinong yalam jong kabalang kabadon haying jong ka ha lao de kaya halo de kaya kibreo kilong jaseng haying jong ki mdeya ki balang kalidia na kiatira hakikam ki apostol
kalong kanong kayi ke badi jan sa butu ba kalong ka brio ke bapaunam bar ka di kita ki jan koridor ba kita kisni merat bapaunam ha masedanya bar ha isha minor ki ong badi na ka jing trishitom joka badi na ka jing yo jing ka joka kala krisyan ya ka mission jong upol bar kalau kaying jengka kalong baki brio ki let kiwan ki kat baki sobha bar ka de kaying jengka ba ka jaseng ka baningkong ka sedang ha Filipi ka balang Filipi kami na yeng ka Lydia ka balang ha Laodicea kami na kayeng jong kanampa kan mau ngihaban kan mau ya kata upol ru ni syamba u justotenan ban len ban mi sing jongka ha ka jing ai kublai u apostol Paul chaka city shakinong rom kan reu u wei ngi syamba ki bon ki kentai ki bayakit kam ki yakit ya kalengkor ha kata ka kam mission ha kita ki por mdan kerdan mdan uni bahe uni badet baro ki ya trelang ke kaju kentai nation rang ni syam kumbalo ong baka pibi kalong kawe na ki parak ki banget ka bakrau ha ka balang ha ken kriya bat ka pibi ru kalang kesakri ka kum ka temen basan kumbang yong mentah bat upol ai kublai ru ya ka Priscilla nama kalong ka breu ka 3 minute kata ka kam ka jong ka Mary ru kalong kanong 3 jong rengkat bat upol ngin syam hakata haka city jong nong rom kan reu nang tangi lap yu ka Trifina ka Trufosa ka Persia ka kemi jong Rufus ka Julia ba ka para jong Nereus kini baro kilong kisakri kibakit ya kata kakam hakata kajing syakri ya utrai badak kajing minot ke jongki ne ki kentai la pelong ya kas jing sedang jong kabalang ha Asia minor u Philip ru ngisyam ba udon sangut kita ki kentai ki badai ki prophet ki betre lang baru Paul ngisyam ya ka hakikam ki apostol arpuwei kendai habang ipai pat syaka balang syakari ke jongi ngisyam ba Nilatip kamu ba usahep Thomas John ukupa jong ka kasi alphabets bar ka kurim jong ka jong u kilawan ba chakri sakari ki jongi karkum ka jing tho jong uraj badur di rob me ulong ba ujon ka ulong we you kena school ubala kerpad ye Mem Jones ba om ya lapsyu sepang ka dujok bat sepang u Jesus Christ namar ka pelong yo u ya ka dokno jong u bantiet kum ka baji kani ka penpau ba Imam Jones ru ilong iwe na evangelist ha ka jing syakri jong i ha ka ri ka jong i wat la kalong tang khandiat por syu ngin syamba ka jing syakri ka babun snem bar ka pentemai ka jing im bar ka jing long jong ki kentai ha ka ri ka jong i ngin syam ha i Mary William Lewis kumbangi tip ya i kum Imam Lewis Imam Lewis ilalong yui nong seng bano hikai baningkong ha pedeng kikentai hari kasih jantia ha ka jingtho jong i Miss A.W. Thomas yong ba yak chapang ka jingtrei jong kikentai hari kasih jantia yong ba la pensan ya ki khon kentai hari kasih jantia lasdang ha kasnem khat praspa sof lai da Imam Lewis nama de ma i brasdang banlum ya kisam la baro hakani kajaka hanong saulia kibrio hakini kepor kinyo bakalong ka kambit bat lakang ban nang penstad ya kikon kentai kila long rugi bashar ki ben na kikon kentai kipulekot lada usaheb Louis usyam jing ban hikai ya kikon chenrang kanutam ban yunujor bar ka jing hikai ba jing ha ka jing hikai jong Imam Louis kikme kikpa kitu kipor ki ong ba kila juke ki jukan ber ki juyaken ba andalakan laken ba ong kalong ka bambit be ki kentai bakin pulekot ka anda kila syat ya kata ka kan ki ong ki kan peleng ha kitu kipor bar barobor ka pen i ba kalong ka bambit bar bamdai ya ki kentai ban paskul nang mar bakin sasem jenjar ba kata ka jenjar jong ki kalong ka bakrau bat lada kino kiba pule ya ka kot kin du sndon ya ka jat bakin long kibaling ki nreni syam bah kata kakan bakilakan kim kan re ka su katan ti Imam Lewis banjob ya kini ila sedang syuada ka su katan ha kita kisamla kat bakidang syong ban su riang Imam Lewis ila
su ya kata kakot akamat jongki bat kita ti kila siap tiang taman pe ya karu ya kata kakot nrei la kro ya ki la ong hakmi shane kan nu ka jing itenap uni udak kan nu ka jing bet jong uni udak ba kan nu ka jing pelun jong uni udak bet uni udak ning kong uni ken udai udak ubas dang ya ka kerteng ka jong pi ubai tenat bun sien hapdeng kata ka jing puli kita ka jing tahan yang so bat ka jing ya song kata jing puli jong ki kita ki kena teng ki kendet bat ki skol jong ki gerakan san nama ki kenyo tang ba ki pet yo ta udak ru ki kenyo ban pet yo ta udak batang supai na hikai kila pet bak sayeng nrele sek kata yong ba kita ki kena apa deng ka jing sir habai kimi yo ta udak lesi habai mare sayeng uta udak sa junom hakajimut jeng berkat jong i kane kadai ka mensim chakri jong i Mem Jones kane kadai ka mensim chakri da ka jing e ber ka jing yasha bat im julai chabilat hado khat prasnem namar bidan kata ka jing kle ya kakam ka jing tre shitom jong i kala penlong ya ka jing job bailayo ban pendo pendam ya kata ka jing biet ka jong ki kena kila nang ban pule bat swa ban kut kasnem khat pras pa sa fulai la dan khat sangut ki kena hakawe kasngi Imam Lewis ilash shim ya tau khulom snare namar bakalong kom dai man tho tau khulom snare bat kita kena bagi ia kita kata ka snare kelai rengkok kensan bat kelai lenial namar dia jukan kentang ya usiar bat la nyau kumbala penjak burom da ba penon kam ya tau snare jong tau siar kan ikon ra ka jing e ya Imam Lewis kumno ban pensoto ya ki hapdeng kata ka jing e Imam Lewis ilakmen ba anmut ki kena kila kwa ban IT ya ka jing im kita kilong kinabon bar kabir bat da ka jing yo barit ki jong ita i member sahib Lewis kila basa ya kat anmut ki kena lapdeng balang ya ka naban sawian kat kum ka Mary A.W. Jones la ong bahaus nam khat paspa sa punyo kanabon ka giong bakalalong kena ka baneb bat ka baminot bakalong ru ka kentei ka balayo pen baptis ningkong hakan kendri tarik ujulai khat sa spa sa popra bakalalong ru ka kentei ka baya lembak jing e kumbang ilatip ha ka jing im joka hakata ka jing kala kristan bat kum ka history layatoru baki kentei la kamchi penchitom jur banyak kisirang ladaki kala kristan susu ngitip ya ka kemi jong ka shot anang saulia kala shot lengkut ya ka shot habaka kala kristan bakum ta kani kena kala heriap school mission la penbaptis ya ka bir bar ka po ka pratolik hadin jong ka naban ka praspa of kondai kani ka history bangidon kam mantip kum ki kentai ublay uklam ino ya ki kentai hari kasih jantia kakam ublay ha jantia hills ka sedang apedeng bala play ya ka school joy ka snem khat praspa san pusau ladon khat angut kiriu khot bana pedeng jengka ka de ka sensyar shalom ka bade ka kristan ningkong ha jantia hills bar ha ka snem khat praspa san pulai la tung balang hasyala hanang jeri kapara jengulat jahat kemaitim kala kerpat bani school mission bano hikai kentai hau sahib Lewis kala ong ko sahib bunsian piatu kana hangi syapang ka im bakalong ka daw ka tenrai jong ka pop bat ka jingjin jar ka jongi lada kumtat lada kalong kumtat ladai ban kam yele shitom na ka bentaki kentai balada ki kentai kilong ka tenrai jong ka jing sneu baro hato omdei baki kentai kidi ban yale kat bala ban pendo ya kata ka jing sneu bakilong kata ka tenrai kidi maki ban yale kham tek e bakinlong ki kinong ki tenrai jong ka jing pendo usahep ulah syuang bolo ya kata ka jing kren jong ka bat hangni ngisyam ba ulapa ya kanabon sayan bakan long kum kanohikai bangla syam bakan nabon sayan kalong kanohikai kebaningkong jong hakari ke jongi kala bakan long ru hapa kanot is
but day nakabol jong ka day naka nabon sawian ru ba kalapan kala ya kadonot ba jong ulajan. Ban Nisham hadin kania baki missionary kat praspa kandai huwe Miss Bessie William ilawan kum missionary baningkong hapadeng kikentay hari kasi jantia but ila kamiru ya ka school balak penkenriana sora sa Shillong but Miss William ila simti ya kania ka school dak but Nisham ru bah kalong ka school balak kamhe but babun baki trashnong kidon kajing artatin bah ka kentay kan penyan ya kata ka school ka bahe ndrehak kajing start kajing giyu iba ilalong ibreo iba tebit but ila Syakri hakan ka school mission hado ka snem karpas pa kandai penriu hadin kani Iwan Miss Annie William ba ilalong superintendent jang ka school laseng nong rem ya ka school kentai halor kajing duai but ki mau dong jang ka kidai kinong hikai ubleu la kerku ya ki kentai hakari kajongi ba la leru bon ki kampla kumba ong ikong mene bangimde ban ngimde ban kledru ya ki kentei badai na ki kentei ki baladon kasap ban perkat ya ka jinglum jong ukau kam ka ne kasap baki kawan ru baki ong ban bo kum kadak jing aingo yo blai ban bo kum kadak jing aingo blai badru ban penmi pisa nak menta kaleng katre kabalai pat kapang kalong ki kentai kum ki Syakri haka imlang salang kamensim Syakri ya ublay kapau tang hak ki para tang haka jing Syakri haki balang nre kapau ru haka imlang salang haki para breu jongi ni Syakri ya ublay ni Syakri ya ki para breu haka balang barhaka imlang salang ka kentai ka bastat kasong tu ya kejing telot tang ba mende ban penkesan ya kejing telot mo nama bungsing ya ki kentai ki ba telot mende ban penkesan ya ba ngide masuk tu ya lai jing telot nama ba ngin syanya hau blai ndre ngimde ban ong bangi telot bangin numle kanono ko kam ba labin syadangi but ngide ban syanya hau blai uroja green ulalong we nong ya lap ulale cita kri kendong sa Afrika kali ka bakendong ba hakawai ka step sandi ka ba udang pet hakata ka senong ulai iba ki breu kala mi na kata ka ying mani ba ula lengo ba kila bun ki kristana ketika hakata ka jaka ti ula keli na kita ki parasnong mano ba onra ka gospel syakani ka jaka kiti kilai tu bakadon kawai ka missionary nas kalau antrei syakani ka jaka syua kajingwan kajongka ki kelung kata kasnong kim juim hadin kasan senem kamut baki yap syua kan san senem ki yap no ndrei kani kan nurse ka aidawai yaki bar ka injection bar ka hikai ru yaki mikipa kumno bar kin lekhon bar ka hikai ru yaki kena bar yaki mikpa ban puli ya ka bible bar dei na kani gajing Syakri jongka laseng ya ka balang kristan hakata ka jaka Nisham ha Exodus haka ngin pai pa syaka Bible ka Safira bar kapua kidai ki kentai ki bapen kelai ka history jong keri Israel namar ba ka Safira ba kapua ki long tangkum ki nong pen kakon ki midwives ki ong haka tu ki por ndre mentang ki la ban long ki nas ki doktor usim paro lo ong ba kini kinong penkakon kini ban peniyap no yakun Israel lada ki kon kentai Hebrew ki kaya ki kun shinrang kini ban peniyap no marmar ban peniyap lut yaki nrei ka Bible ko ong kini ki kentai ki syapti yang ublay ban ya usim paro ki syapti yang ublay ban ya usim paro kini ki kentai ki yadaya ka jak ban riu yada hapdeng kata kajing syaban bor ba kajing syak leben jong kita kinong sensya ngi imah kini ki juk menta ba ka pisah ka kren breu kajing sngow lem kala paja bat kajing sucap ting yo blay kam dan syo ngre ka Safira ba ka pua ki ong ba kadai ka kentai ka balapan kela ya ka history jong ka Israel balapan im ya ki breu balaji jong blay syusyu ngi syam ya haka Bible ba
kariu kentai hasarafat hakis iem baningkong jong kis iem kan nyau pra bo bleu la pa yo Elijah syakani ka breu ka baduk ba kadi kariu kentai kisnong sarafat habau prophet Elijah la poi syakata jaka ula lap ya kani kariu kentai kala lum ye keding prau tiu Elijah ula kerpat ban bahkan ai yu bat ai ru ukpu uding prau de udai ukpu babam tang ki baduk mdei ki ba yo bakon kani kariu kentai kala jubab bakam don da kiwe pat ki jat kpu nrei tang da une u shikam u purau bat kendiat ka umpanyang war pedeng ta ka jing kerdu kata kanam seniu kani kariu kentai kala pen kre bam ya prophet kampai berkat bakapun kre ya prophet jong blai utrai lo ong ha uleja ba uni upurau bat kani uni upurau usang ba uni ko umpnyang ha to uklong unum lut tat hado bakan dadap kata kanam seniu ha kajing syakri ya ublai ha kajing ai syakam ublai ban aya kakam ublai ka porui bangi paho kalong kabasuk nrei ban ai ya kakam ublai ha kapor kabangi kerdo kalong kecing tenjo kabakara kecing le jong kani kakentai kawan ra ya ki kampla jong ublai ha kecing im kejongka ni syam pada kecing syam jong prophet Elijah ka pen na ka prophet Elisha ha kajing syakri jong ki kentai ni syamba u prophet Elisha ulala let ban sa ban ya kendo bakata ka we kentai kani ka kentai ka kamruspa ban ya ka kentai hak por Elisha nrei kani ka kentai ka don kata ka jingmayan ba uni udai ubriu jo ublai bada kaman soba kala tau ya kata ka kamra kerpang kenang ba uni u prophet undawan unyo ban syong ban sa haying jongka bat u Elisha ulah songo bola song burom ya kata ka jingle ka jongka bat ulah keli ka kwa ayu ban le ha ka jingim ka jongka kate kampai berkan ndai tau gehasi uta u nong bot jong u tau Elisha ulah ada wat ya ka background jongka bolo ong bakani ka brio kam don kon sinrang ba u tengah jangkau lah temen ti Elisha ong ba pan sayo ya ukon ha kata ka ayom wat la kalong ka jing artatin ngi syamba kani ka brio kalalong ka jing kerku kani ka kentai ka kandan kata ka jing mut bari bakan yo jing mentoy la da ka le kini ki kam baba nrei ka jing le ka jongka ka pelong ya ka bakan yo ka jing kerku kelampoi berkat ni syamru haka testament ka haka jutang ka batamai ya ka tabitha bala jutip ya ka kum kedorka kala syong klasa ha Jopa Jerusalem ka jing im joka kalong bala branam ba kata ka jaka ba kata ka brio ka baba ba ka im ka jing im baba ba ka ya rabrui ki baduk ki bakerdo kani ka brio kala paunam ya kita ka jing le joka ha kata ka snong baro kawe ni syam ya ka ki kam ki apostol ru bakal ja bakani ka brio ka pang ba ka klat no but kila pa bani khot yo Petros bandalawan u Petros ulo ong ya ka to ki to tabitha yang jot berkati kalaki natana jintia ka jing im jong kata tabitha ka penpau yang i ya kata ka dor berkebor jong ublei ba ublei ula banle ya ki kam ya ki bangim sola ha jing berkat ha jing mut ha jing yo ibreu ublei ula banle ublei ula banle ya ki ru ha jing im jungi ladangi syakri yo med ban mensim ladangi syakri janai yo ka mensim syakri ka sandur ya ka jing im ka jongi bat ka penlong yang i bangin syem benta ya kita ki kam ki baba kajing syakri kawan na kajing tip bajing syampang ya kata kajing kraw jo ublei ujongi bare kata kajing it jongi para brio
kamen sim syakri ya ublei ka kersoi na ka donot bar ka jinget jongi hau kamen sim syakri jong kum ki kentei kawan na ka jing im ka jongi tungin yawat benia ya ka jing im jongi kum syakri jo ublei ngelios ngau ya kini ka jing im jo kini ki kentei hakane ka bible ni wat benia ya ka jing im jong ki kentei ya ka jing syakri ki jongi haka kam jong u bad haka im lang salang ladangi pai syari India ngi syam babon ki brio ki missionary ki balawan masakri haka ri ki jongi ngan ka idas kada ngi syam baka kalong ka missionary na Amerika kadon kata kejengkot abakai ida ki kmat jongka babon ki kentei hapori India ki ba kakon ki yapno namar kimdon kejeng sumar babiang kani ka kentei klai i jengai bat kalalap ya kata ka Christian Medical Hospital ha Belor bangi ken bakalong ka hospital ka bakar ka bapauna bar ka bakar pangadu menta ndai ka klamon bantang ya kata ka jeng sumar ki brio ndai kala sengru ya ka jaka puli kinas bagi doktor bat kadai ka da ka jing syakri jongka met bat mensem bala kala pelong ya ka banwan ka bahe ba to ongi kentei ki batlot ki bamdan bor ka hospital CMC Velor balap na ka jing ui jingai ki da ka kentei ya ki kentei dei ka ne ka hospital ka ba paunam hari India menta kini gijing simbenta gijing syakri jong ublei kidei ban play gijing mut jing perkat jengi bangin yo i jingai ya kalawei ke balasai ni ki badon menta ngilong ki kentei ki baprat ya kalenti ya kalawei ke balasai kidei ban play ya gijing mut gijing perkat gijengi ban yo i kata ka jing don kam kerke jong kata ka kam banuan ra ya kata ka jing ba bar kata ka jing penkela ka jing long jing im jong ka balang bat jong ka im lang salang to ai ba ka ni ka si kerpang jong ka jing rakhe ya ka jing long kristan jong ka nabon kan pon ra jing pentamai jing penkela ya ka rukom syakri bat kan ketaru syua ya ka jing im ka jongi bangin syakri ya ublei hakita ki sap ki jongi ki baper bangim dei banong baki kentei kim dan sap kamut bu ublei ule siliang ladangi ong baki kentei ki batlot baki kentei ki bam dan sap kamut ublei ule siliang u ai sap u ai bot nang ki shenlang ublei umle siliang yano ru ublei u ai bor wala ka bor kalong ka jing laki jong ki gift ki sap ngidon laki jong ki sap kum ki kentei nila man song tan naki kam syakri sorkar ne kiwi ki jat kam jing trei jongi ndre haka jing syakri jong ublei dan kendon ne dan put song tan namar ba kadai karukom im bat karukom trei ke jongi karukom im ka jing im ke jongi kadai kasaki kadai ka gospel kumnungin song tan kadai karukom im kumnungin saki ya ublei kani kajing syakri kawan kajing soto kordor ya uta unong penim jungi ubalayap kading pana nak benta jungi kador kacong bauda yap halor kading pana lada don iwe angur ru ikentei badon kata kamen sim syakri ila banwan ra ya kajing pentamai kebalang bad ya imlang salang wala tang iwe angur ru ngibun ki kentei gibangi don kata kajing sengau ni ngibun ki kentei gibangi syula ban syuwa dong hagi jing kam ki jam kamen nrei khot yangi menta bangi nyelong ka wei ha kamet jong jisu uwei mensim ka wei kamet bat banyateli ha kajing syakri ya blei kamen sim syakri ka khot yang ayapi ban 3 minat wala ide ikam bareru
wat mu tang mayo ya kambahe ba pintri minot la pimla menteri kambarit wat tharai ba kambahe ru pinla menteri minot kawan syana ibarit hang ta kari kanam ang sosotam nai kambarit baro hang ta kari kanam nai ki kambarit kasawan kakam kabahe to bleng unkren hakajing im kejongi abang iwan hakani kapor ban ken mau ya kejinglong Kristan cispanyo kusan snem kana bon sawen bangiru ngilong kita kibriu kibabu kata kajing pensa jing ken mau ya ha kabalang bar haki imlang salang nak menta ka puram ublay amen. Kumdesi buan kong nama la iru babaro nangi gilaya sabjal ban ngatharai ngilaya sko sibuan ki jingkren jong I doktor halor kani kathi mi kentei bat kamen sim jing syakri tingai skep ngilaya sibuan ki jing mentoy niki jing bam ki bakan jam sim ko mong manne bad mengin la ban syakri u kumbai la kentu bat la khot yangi mengin ai ya ka jing syakri yu ti ku blai sibun kong sasis doktor sasisien ya ki jingkren jumpi halor kene ka thim ki bal ai bor am sim shisha yangi bangin dala bat im ta ka jing im kababha ha ka imlang ka salang ha ka balang pada kinu ki benta ki ba pher ti ublei un kar khu yi phi pada ka yeng ka sem ka jong phi phin yo ka met ka ba koi ka ba khia phin la ban trei la ka jong ka kam ka jong phi ba phin nang ya chiprang ha ka kam ka jong kunrat ba kham tam ba phin ai ru yangi ya ka jing chakril ne ka jing khot jungi kum jing sengkente ki JP assembly ban ai yangi ya ka jing yarap ban wan ya sim ban talem ban ni te sesien kublei sibun kublei un kerku ya pi dia ka dia ka por sesi ai kublei lang ngi baro ibe namar kajing yesha kajungi sabang lathaj baro sisngi blei un kerku yangi kamtam yakasngi ka balashai mengin yo sibun kijing kerku nagi jingkren jong ki nongkren ki balashai habaro ki bentana do ka bible study pa kijingkren ki ar lightly kijing yaseng lashai kasni blei un kerku kurhai ban ai yangi kamariang ka babaha pengin la ban ai kejing syakri ka bakham hai u ha kejing im kejungi ndai tang mentala sya ndai habaro silenter kejing im jungi kat budang ibet ban persa ani ha kasla ni ka kendau di bentangan subhanan khot ya I general secretary min ai kejing penbana ba dadon ru nakabalang Ke program na kebentar singi ke balasai, men step hakapor nyo shiteng, inyo ya ke Bible study. Inong ai Bible study, ide Mrs. Susi Liana Taryang, na kasinot mingi. Inyo ruban lum yagi jing ai ngu, hagani ke Bible study la shai men step. Nakapor shpo shiteng, kajing sang patba, shipo hadu shpo shiteng, inyo yagi jing ruai penremen sim, Naka standing choir ke KGP Snot Sepngi. I chairperson Mrs. Margaret Dakar, I belong I vice chairperson jong ke Jinseng Kentei Assembly. Puli dwai de Mrs. Iba M Lendem, finance secretary jong ke Jinseng Kentei Assembly. In lumru I jing aingu, but in your lightly ki choir, ke menengkong na ke Jinseng Kena balang nong saulia, ke baar na ke Jinseng Samla balang lighter a, but kebalai na ke standing choir KGP Snot Sepngi.
Tangin yo ya inong kren da Dr. Mrs. Lat Basuk Lingdo ibalong inong hikai jong kaja artisi inyo ru gijing panbana bad gijing panwai kijing aingu kibangi la yo lum hagani gajing seng ka bamanta kimi khat san hajar san pho tengka khat san hajar san pho tengka skoi pat gajing pankan mau yang hagani kapor le se gani gajing seng ka bamanta kidon bun ke barang wan thamai meneh kapor katway beje ngilayo ban beli ya umot sa jengkan mau mat ngilapan laj ru iya ki mementus ki bang ngilayo ru bandi ngani kapor mensngi adu mentaru kidang don hang tayak khmat kidon ki volunteer kan thei ki bakabalang kalapan kre ki di ki yang tayak khmat jung ni mani ina kerpat iki para bangai baro ki bawan syakni ki jenseng la dalong kabala papin sngob ha ban ya thiet iki ni ki mementus kan long ki jing kerkhu berkejing sak jingkan mau yapi wei pe wei ki balawan poi kan kejing seng bat kan long ru kejing arab ya kejing seng kan thei ki jipi assembly ku blai shibun tu kini pat kilong ki jing pentep naga balang dia nakamta jong kini ki kwaya jing sing samla balang sora tua ni lapan kre ye ki jing bam nang kamta jong pi ti ke yeng ka bangi lapan bet ke ke yeng jong ikong wel tinas yem ang ni hapam somen nakamta ka jing sing samla balang maumlo hayeng jong ikong rubi kharsentio kata ke yeng ka bangi laban yo inang niru marpasha but ya ka jing sing samla balang mausmai kini ang thia ka dong dukan hayeng jong I ba TW Khan Titos Tarwel Khan ti kini ki jing penbet nakabalang ngida karpat ya pi ba pen so bah ya kaban pen kongo eledia ti nakabanta jong kidar ki spot le asia ki la banton ki tu berang wan hadin bat ki bompat register ti nakabanta jong ki ru ki so bahan ab te habar ti ko bai pat ka jing karpat ka long ba pen so bahan pen kongo ru ya ki jing penbet jong kabalang namar ngilap bagi don na pedeng jong ki delegate ki ba ki yeng ki kam la siban ong argut ki don pat ki le la kale syaka tu ka yeng ka ba manginang ningi khlampan khre syakiban pha syaka yeng tingi da kerpat ba so ba pat kongo ya ki jing penbet jong ka balang khna ba kan mlong ru ka jing bu kho ni ki jing snow na ka benta jong ki para bangit pat ki pa pedeng ki delegate namar na ka benta jong kita pat ki bio abrio ya kai ka ba ki lakam tidak sila dadon kum kita semua bahaban sa kanang bangila ban yo ban penbet ngin pha pat chaki yeng ki ba fidai ban let tikini ki long ki jing pentep na kaliang kabalang ngin peja sakaban penwai bat ngakarpat ya pi ba pitnya bat itu kijing penbana na kijing sengken thei bat kham tam na kabalang ingin ya solang kijing ruai kabab rus pa lai phupra na kabat mai ars pa nyo phulai na kabarim bat hadien kini kijing ruai sembhaban karpat ya I Reverend Arbare ba in duai lengkot ba in aru artat ikajing kerku penwai hapo kijing kerku jongme ngiya kwa atrai bansyong to pendap ko do anut jongi khon ki jongme ai ngin long jingsuk jongme halakas ngiru to ai tongin lang yang lang baro ruspa lai pukra 하보 기쟁 결코 정매 니약과 아트라이 반숑 두 벤답가 도누정 군 기정 매
정매 징속 정매 징속 정매 할라 가스기루 도아 tungin ya doai ngai ngu ye me ko konran lomba kani ka sngi baro sisngi akumba ka jiesang kantai jong ka KGP assembly atrai kila yo ban sedang ye kani ka jing rakhi jing dap chispa anya bo sansnam ka jing penbaptis ye nabon savian kerhu atrai program baro ki balayo ban pendap lomba kani ka sngi baro sisngi but haduk kani ka kelimat but evin mi no ko kan ran na kani ka yeng ka pagantang ka jongme to palai yang i da ka jing kerku ka jongme ha ka bawai no to ai ba ka jing e ba ka jong bleu pa ka jing ai ka jong jis ki sutra jis lok jipatengan jipsai bohor jong mesim bokoi to kini lai kini dan rengkat ba kani ka balang bar pediang ye kani ka jis sang kerpang rengkat berkejiasan kantai jangka KGP assembly bergerungai akan digari jangi berkebertai baru kawai oi ike mesim berkordor melatau sekan ike bertai naduk mentah seduk bom jukon amen.